Saya sian ngai ngui Blei mengiyo ini kalat man penan buram mi kerteng bakhraw ke jongo mengiyo man yang mani man penan buram mi u mar kom ta khot ye pi ni kapor ko Jisu kular hangi pring jungi wang wan pi ki ba thait bat ki ba khya ga jingkit ngan pen sting ye pi kom ta khot ye pi mengin ruai ban ye roi Blei de kamen sem ke ba sok ya de kamen sem ke ba ngi mat ki jingale ke jingem ke jongi mat nget Blei ke jingkular ke jong Blei kelong hoj bat amen bat kumta khot ya ping nya rwai lang yu Blei ngin penon bromi kerteng bakhraw ke jong Blei unthe ke jing ai e halor jongi nya rwai la tu jurwai ke bakhat lai bari tang Blei bala man map ke jing palat ke jongi de Blei uban ai ke jing pen khia met bat men sim ha ke jingim ke jongi nya rwai lang e sim ta tu jurwai a Blei bakhraw bakhraw bapla e habaro par ba melale te yaki kam jong me ablei kham phla long ka jing ai e ba be ko blei tang mar we hi te tu ma e ki pop jong e bi tu ma e balat jong ngi map ablei ngi rem ngi swai to benit e na lor jong ni don bala yang ngi bapo ban ma ban sha ma me ko blei tang mar we hi me tu ma e ki pop jong ni me tu ma e jing ai e ki kamba bha jing ki u Blei yin nang pen kraw ka nam jong u ha birthday ba ha bo neng ru ma me ko Blei tang mar we hi me ju ma e ki pop jong ni ma me ko Blei tang mar we hi pop jong ni ma me ko Blei tang mar we hi me tu ma e ki pop jong ni me tu ma e ki pop jong ni Jisu jong kan lo ki jing ya de Jisu jong
jong Blei Pohkseh Jisu jong